kala pois pom Meghalaya kadang debate about comment section. Dan asnaya ka India na bon tali ki jet benri, bon tali ki niam, bon tali ki tribe, bon tali ki culture. Ladang ipen kala ya la ka niam ko jungi ka de kata ka personal choice ka bakiyo. Tamangi syakem. Te kumunong India ang kaban kali, are we truly free? Ngi long sya kita ki brio ki balay load. Namar pipet akini ki skim na shudap kat no ki brio ki bakrench pang ka jinget ki la long kita ki brio ki balay persya kari. You should they start becoming dangerous. Hinpet ki yung mani ki siya attack, ki siya panpra. Ajka ba duway ki brio ki ni minority group ki siya panthod, ki brio ki siya kano shwa ba ka investigation kanyan. Man na kapor kani ka jam ngabu kawi ka jingkali lade. Ike ka bala jaya ka freedom of religion hapo kari India ka jungi. Kari India jungi kalong kata ka secular country. Barka constitution jungi ka protect ka jinget ka jungi. But ni kum ki citizen ni don ya kata ka freedom of belief, muda ka freedom manginget ya kano ka jinget ka jungi. Te balay pat bon ki minority menta, ki bar sngo ba kim long like lot show apo karila de. Please puni pi baro and welcome you back to Word Wendell. Lagi ni skim sudah bija way pastor ba siya attack apo Uttarakhand. Siya arrest ba siya kano ba u don ule forceful conversion ya ki brio but distribute ki Bibles. Barki kuno roba ufita ki brio ba pin kunyo ya kam sarkar pinyo ki thai ba brio ba pinyo ya tho. आत्मा से छुटकारा मिल गया किसने छुटकारा दिलवाया यीशु मसीह के नाम से Hadin ba ka news kala pois pom Meghalaya kadang ka debate ba comment section. Dan ki brio ki ba ang ba ki Kristan ni ki Hindu ni ki Muslim lana ki try ki yale ban convert ne ban kala yo khasi ujangi ki day ban syakem. Dang ni kan kami no kawi ka jingkali ka krab haken. What exactly is freedom of religion? Kaei kata ka freedom of religion na mata ka jong piu ba perkhat kumta. Na mata tu ki bro ki ba pai kana video kaei exactly ka freedom of religion na mata jong pi. Because there is a difference between force but free will. Dan artli ki jing perane kata ka bable da ka bor ba da ka jing kwa da ka mensim la de. Lada o brio, lada ka brio, ka sya penting lada ka sya penthut lada ka sya manipulate da ka no rukam. Man force ka convert dan hangtaken ka day banyat dak investigation kataru under the law. Tamba lada ubrio ko man kelaya la kan niam la de da ka mensim ka chung da ka jinget ka chung ko man pulih ka Bible ni ko man pulih Quran ni ko man pulih Gita ni attend any prayer meeting no ko man dana ka no ka prayer meeting ro. But daw mauhi u decide na makahi ki decide dala de ba ki ko man kelaya la kan niam ka chung ki. Do they still have the constitutional freedom with them? Kirang dan eme ka constitutional freedom badki. Kata ka jeng kali. Nama lebih pen hapo ka Article 25 of the Indian Constitution ka aya kata ka right ka freedom of religion. Ka aya kata ka right bangin freely practice. Ngin practice ka no ka niam ko jungi ngin crunch phang ka no ka niam ko jungi ngin yalap phang ka no ka niam ko jungi. And not by force but freedom of religion. Nakata ka daw ka debate of anti-conversion law kawan kalong kong san pa. Bon kini ki critics, bon kini ki human rights group, ki crunch pangane ka anti-conversion law, ki ang nahaba, don ki chaka-chaka ki penong kambakla ya kani ka anti-conversion law. Ki ang ba hapo ka peaceful gathering. Nene kata ka prayer meeting ka bakidon, nene kata ka voluntary ka jingkwa ka junga ban convert ro. Sometimes ki penting no yaki da ka ba kano iki ki pero. Namata kata ka daw, bon ki minority sa pokari ka jungi menta pokari India ka jungi menta ki kilap ka jing tieng kim dan chuka ta ka jing light lot ka jongki kisha kano klempat yo ka sabut kisha haras klempat don ya kana kano ka sabut kisha haras klem don kano ka jing tep kisha treat rukum ki criminal tang na ka daw ba ki don ya ka jingit ka per ka jongki Picture ni ka wega case lite skini ki kapul arngot kisha kem ho arajara apply but ki yo bail ho October arajara pesan beli bekiyo bil namar ba biang kajing syakno kajongki bar kajing syakno ki ong na baki bullet ki fo si utaw nong kono man file ka FIR imagine pigi syong jail klem dan ya kasabo sa pabiang tanya kani pwede kini ki wili case lite hadu September arajar pesan under the anti conversion law hadu drupo artili ki case ki la registered
Tambatang santalipat kinang net hapo ka full trial, but bara khot kisla ashup kila pun kutno kumtu tang namar ba kampiang kasabut kasaki ba kile ni kata ka forceful conversion. Tiang ne kajeng kli kamino, lada rio udang ong mo ulong ubabaha hadu banda proof yu ubole ikono kono ka basdio, udai try ban shong hajil da kisnem. Hadu banda ka court kan determine ba une ubre ule de kita ki comes new ba shakno. Honestly, ngaro ile denga pakat ting. Lada ki brio ki lap na ka jing tieng, panya keren peacefully lamata ka religion ka chongki, what kind of democracy are we becoming? Ni la kalalong ka demokrasi, ka re-demokrasi ka bakumno. Kata ka jengkili kalong. Because India ya ka ri ka jongi, klem shna ta nakaway ka religion na ta nakaway ka jat benrio. La shna ya ka India na bon tali ki jat benrio. Bon tali ki niyam, bon tali ki tribe, bon tali ki culture, bon tali ki language. Takada kadang hapo ka state ka jongi ro. Ngidan bon jat ki ktiet, rukum keren. That's where the country is built in. And that is exactly balay baka constitution ruka exists. Because the constitution itself is created with diversity. To protect the freedom of the people, to protect the right of every citizen equally. Man protect eka right jong ki citizen equally. Lada ka dika, niam ka jompi lada ka dika, ktien ka jompi lada ka dika, jingkwa ka jompi, it protects your right equally. Not just Hindu, not just Christian, not just Muslim, but everyone. And maybe the real strength of India is not forcing everyone to believe in same thing. Ka real strength jo kay ri ka jung kam de bangin ngai tang hakway ka jung ngai and ray ban ai lat ikibrio ba kindon ya ka freedom ka jongki. Ka freedom kin ngai hakano kanoro ka baki mon ka jongki. Namar kane ka jung ngai ka basha ka ja no lada ka choice ka jongiro ka ja no. Nakata ka daw ngi kumnong Indian ngi di kali ka way ka jung kali nado man takas ngi. Are we protecting religion ne? Are we protecting the freedom of the people? Ngia protect ya ka religion ka jongi ngia protect ya ka freedom, ya ka right to freedom jongki brio ki jongi. Tengam tu pisngo ya hap me ka dega jengkran jonga ada pisngo ya hap, please share, like and subscribe rukum jo. Thank you ni tingam don Asia bonang, God bless you baro and God bless you all.